Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kasing Hinyotrep Achek National Movement Eastern West Khasi Hills District haringkat ka jingitre lang bat ka Hima nongklaw ha ka step jong ka khatnyotre ubnai naitung arhajar apun rio kalayo ban Pynlong ya ka marathon na kabenta ki samla kenthei bat shinrang jong kani ka dong ka than Eastern West ya kani ka program la Pynlong kum shibenta ban kan ma burom ya ka lingkhu Sngi yap ka ba shispa khandai puwei jong klawat kari Tirot Syiem bat ha ka jo ko poru kum kadak ban penkut ya kani ka Jingrakhe dap san spa snem ka Hima nongklaw ya kani ka marathon las dang na do Umot Tirot mission batlaya ter hasurok highway mairang nongklaw batla penkut hadu kamadan nongra nongklaw ha kaba lasaki ka jingwan shimbenta ki samla kanthe bat chinrang haringkat ka jingadon lang u sports GS ka Hanm sengkmi uba ban schem warkar u president ka Hanm ka Eastern West Khasi Hills District uba artist renthyang uskatrishnong nongklaw lembat ki weide ki kinram ki lendan Shu la samru yaki khusnam shaki nong job jong kani ka jing yakop mare da ka song pisa haringkat ka snot hakileng shinrang ek kardan baningkong lara da usamla wan karmen el mauplang haka kardan baar layo da u jenis full son hujan bat balai layo da sharai lang rentathyang kat bahakileng ki kenthei bawan ka baningkong lara da ka samla nai ban janai sun bat ka baar layo da ka maka ban pernai sun bat kabalai layo daka kanda manbha simli